Kublai ya pibaro kibayo snow bat page ya kane ka video channel. Haka banengkong ngaingu haka burom ublay. Bahajrong bat pakrautam. Namar lingba ki jingkerku bat ki jing suma jongu ngala ban kren ne ban pasat lem ya pi ya ki kibadon hamen sim jonga bat kiba bangasan jingmod ro ban kren syapang ublay. Ngikum ki kon kristan ngin im kumno ngin long kumno bat ka ka bangi de banle te haswa bangan jam hakane ka topik lane syapang kane ka jingkren akwa ban panmap na pi si kantin ba wan am sngewi wan am susi map yang namar ngam patde uta bala bahaban kren lane ubala nang bahaban kren lane ubala stu ba Henry kum hakine kipor jong kene ke pandemik lane kata ke klam jong ke corona akwa bancu ajung mut lem ya pi ki kon kristan ban ya pasat lem ka tin ublei namar kum hakine kipor ngimla ban ya slok haki jing seng lane haki kino ki jaka dak jing pun breu Henry akwa ban pasat lem ya pi lane ban ajung mut lem ya pi lengba kane ka social media lani lengba kane ke jingdon jong kane kata ke media lani kata ke YouTube bangila ban pensapriang ya ketin jong blay ngangit piro pin sengap ya ka da ke jinghon da ke jing suk kamen sim te namar kata mentagas ngi tongin wat kumno ka jing im ngide ban im kum ki kun kristan yakani asim na kejing tho jong isaya kalnong ka basau penru ka dekhot ka basipho haba pilong ki khun kristan ka ka ba phite banle ka ka ba phite ban yalam ka ka ba phite banle na ka bantau ble lane ba phin kren na bantau ble haba pilong ki khun kristan basisya ba im hok hoaj ngatip pat ngastu ka pertehi barok kawe kan keno ya pi kan ong ya pi pet une ubriu yala de ulong kumni ki bayi ngasem chung kilong kum tai Henry balai kuran syapang ublei usnga wela de bo hok Henry pimte ban super ya kata haba pipi don kamon pila banle haba ppi joblei pi ekipara kristan pide banle bat pilaro banle kum ki kon kristan nimdei bandon kata kamen sim ba ong balengan le ya kane ki bir kun kan penya wanong perkhat kum ta ki biu kun kan penya pi kin kan kat ki baki kan Henry to le ya kamon ublei kata ka badon kam kum ki kon kristan ki biu kin ong ya pi ukam bonge ya ublei Henry ka jinglong chung ka ba kher ka ba khap nap perkhat abanta ki we usu perkhat na bentai lede Henry wan am super namar pitip ki kon samla ki de kalawe jongkari jongka jaj benriu bat jongka balang to ong yala de ba wat nam super wat nam pen per balang yano lada ki de na kano ka jaj balang lada ki de na kano ka thup balang sisin ba ki de kristan kamut ngide ki kristan kinong bod of jisu imde ban pen ya per pide na kata ka balang pide na kata balang imte dalele bandon kum kata habang ide ki kon kristan ginlong ki kristan kinongput uji sukris kinongput yable ki basisha inlong ki samla ki basit rem banyalap ya kaktin jomble haka jaka kajinya kran parsi kilyang iwe dongin yesange na banta kita Henry dongin puson ya lade dongin perkhat ya lade kumno bangin kren da ka jing stat kumno bangin kren da ka jing stu kumno ngini kren da ka ktin ka bangila ban penyas tu lane penyas slok om da ka jing ya kren parsi lane om da ka jing kren ka ba penrem ye iwe Henry ka wiru ka ba susi kalong ba kat bala ki kun kristan ki hele ban penjot we kele ban yalam sa kajing snu kele ban khot sa kajing snu kele ro ban
tan jubor ha ka jing sniu Henry kita baro kide ki kam usoitan uyale ya ki khon kristan jongi sha ki jing thala uble ka bor ka jing klan jongi barabor ngi deben tip yoble ngi deben nget yoble habang ngi don shisha kata ka jing yoble lena ka jing tip yoble usoitan umla dalile kat bahangi dang imah ka perthe om don soitan om don rusniu om don mana bala ban penjot yangi Henry kabadan kam kalong bangi deben long ki khon kristan ki ba shit ram ki ba nget yoble haba phinget yoble ki jing tunjuk api ki wan hoi ki jing tunjuk ki wan Henry wan am sopere ka jing tunjuk ka dei ka jing ka khoy api ya sha eki ya le eki namar ka dei ka jing sok api ka dei ka jing kemen ya kala wei jang pi pe ulot usa adu ka no ki jing jenjar Henry usa tunjuk doble Henry uyai kermen uyai ngai scam hakata ka jing ka ba udon haka bakot ujob long ubalakar khu kaba snolango kalong ba ngi khon kristan kasuk yangi bangin ong ngadei kristan ngadei khon kristan ubange chicha haka balang kristan Henry kalong kaba bahayangi bangin pen pau yak partei ban ong haka partei banga ngadei ukhun ublei dan le ya kamon jong ple balai ngem not balai ngem kwa ban le ya kata habangi ngi dei syak kristan minut ngi dei ro ban nut ban ong ba ngadei ukhon uble ngadei khun uble lengba jong uble bangala ban krani kini baro lengba ki jong uble bangala ban le bangayo ya kene ka jing im bangai im ha kene ka perthei te para kristan ngam don shu banong lane ban ajung dia pi Henry ka banga kwae kalong ba dong ni long kita ki khon kristan yaram barabor kiba yaibut barabor ha kalenti ka jong oblei bangin long kibriu ki banom ya bishar lane banom ya persi iwe indi shisha ki khon kristan dongin long ki balakre ya ka jing im shabom jukot bangin nomngop ya ki rompong perthe bangin ye iwe ki khon kristan uble dongin long shisha kita ki khon kristan pasisha om tang kanam Henry inyele ru pat ki kam banyai ro yoble kat banang chu kane kathma perthe lane kata kajingele jong kane ka khlam tongin ye bu kijing duai na banta ki jaj benriu hak perthe na banta ki bashtom ki bajenjar ki bashem lana ki bashem jinge dongin ye duai hauble bakane ka jingpang lane ka khlam kan jano bat kan kut no hak ka kerteng uble bahalor tam tetang kane ngan pen kut no khoble shibun to ble undon rengkat bat phi